Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Play phi baro ginigilong ki khubor bam ta kasngi. Sa saungut ka United Democratic Party kala de plat kertengi ki kertongi khun election MDC shaki artuli ki District Council ka JHADC bar ki HADC. Ya kabala pelong office jong ka seng kabadan Mar Prasha ka Shillong College. Ya ka kerteng jong ki kertong balapan mena bat lapan scam do President Rangba oba met ba lingdo ha ka jingya don lang Uskratri u Dr. Jemino Mautho bat kinong kershan. Kakerteng jong ki kertong ki bani khun na jirang ribhoy ba li Trevor Esbare na arphong soyong East Khas Hills uba sinshar ko parroy lingdo thaba MLA na nongshken East Khas Hills Anthony Khongwang na nang ba mi Mentdu West Jante Hills constituency ma May O1 pasi kanegare ka wat kabalai ya ka UDP bakan say ya ki kertong ki balabit labyang ha ka jingnang jingtim bar ka jing shempang kaladon ka jing kermen ka bakraw ban yora ya ka thong. No, ya ki kerteng jom ki sawat ki kandidat pada tentu ipi ki nusan kini Rangba kiba mentagasi ngiladap ia kaban permena yaki kumki kertong jongka parti UDP na kini ki South League konstitusi kata najiyang konstitusi Bali Trevor Esbare soyong konstitusi ba sinsyar parroy lindo thaba na nongsken konstitusi ba Anthony Khongwang ba na po nongba mi Mentdu ma Meyowan pasi. Mentasi penskami pi kum di official candidate jongka parti UDP kibania kunia ka election MDC na ka KHADC but JHADC ini adli ki autonomous district council ki bahar apo ka state ke jongi nga ai ke jingkit bok kiruyan ye pi kumki candidate jongka party but menta kasi ke jipin scam juni ni ap kmi lenti ba ka jing tre stom jongpi rekat bat ki party workers jongi lakalong nakalian ke state level lakalong naka district level ba naka constituency level ba nginyo ya ka jinjob ka resol ka bakmen bat ka basuba ngadap da ka jinkimen ka bakraw ya ka jindon lukat general secretary jong ka party ba Jemino Mautho ba Titos Khan we the senior leaders jong ka party EMLA jong ka mo plan konstitusi ba deru candidate jong ka ni ka MDC election menta ba Babion Star Kurba ikong Preti Harpumuro official candidature jongki ya kini ki adli ki district council nadu ki bahayeng ki basem kraw hagane ka por bakane kane ka list ke balai ke bangiyo lad ia ka ban penmena ya ki official candidate ngai sukwa ban penskam yang hangi bakum ka parti UDP wala radon ki jingkento nang ni ba nang tai ngim sim sting ia ka kam ba ka lengkor ka baki pait ba ki sania hangi kum ka parti ba ki leader jongka naman ngi sim ya kani da ka jingkit kli bat ngi penti kinaro so kumen manyato yapi ba hadu menta ngi dayo sisya hagani ka kenti ka ba menta ki rangkan sai ki longpmis ba ki samla ki babyang bah banlong ki nong yakun ya kani ka election ko pementa bar ki da kmilenti biang sai sisin ko ban hangi bakum ka party ni don ke jingkerben ke bah khmat kum ka party bangin yo bondli ki seat ha kani ka election jo kini ki adli ki this council election ke jingjit ya ki candidate kam simdon geno ka jing sha siliang merit lani ha ka jing don
ia ka e ka bak kabor jongki ki don hakiliang baro ki bangi sutu ba ka imlang salang ka snong ka thau ba ka khamtam ka constituency level kini bandon ia ka jinghun jongki habang ni penmena ia ka kerteng ngila sim ia ka lenti trekam na kalian ka parti om man suai ba kanu kanu direction ia ki constituency henre ban up ia ka jingmenjur lani ka recommendation but ia ka proposal nadu ki circle level hadu ka district level but ka state level lembaga state election committee kena kata kadang na soban ong bahadu menta ini ki kadi baro ki bangila declare ngidon ke gentleman ke bak khrau hadu kata but ni kum ka party ngin ai ke pesan ke barat ba bar ke bapura ya ki haki konstitusi ba pe bangi community ba ka jing monso bahai jong pi banyak kun ya ka party ya ka ding election naga party jong ke UDP lemba ke jing menjur ka mon jong ki constituency level nganget sem ba kinum long ki balen